Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Meghalaya State Skill Development Society ka bahap hapo ka Labour Department Employment but Skill Development jong ka Sarkar Meghalaya haga arpo South Rik urun phang arja arpo henrio ka lepenong ya ka recruitment drive ha GCC IT Society mau karwat Southwest Khasihas District ka jing penong ya ka ni ka recruitment drive ka long kum shibenta ban plela plilinti ki khon samla ka ni ka dong ka than ki bomdon kam don jam khnang bakinla ban yo ekila jingrap haga yo kam yo jam bat kila jingerap ban pentebet yalade haki kam ba per lakalong hakajila bat shabari hakani kasi kumbalai spa angut tam ki khun samla jong ka district kila wan ban pendrung kerteng hak ba kila penpau ba ki don sishai ka jingthrang ban trei lada ki yo iki kam ki jam lakalong hapo ka jila bat shabar uba bimolong IS deputy commissioner ka Southwest Khasihas district ulawan ban shimbenta hakani ka jilang ban plepat ba yakani ka jilang jong ka recruitment drive kumukong san Kiwede kibladan lang hari lang ki kenthop ikakong M Taryang Administrative Officer ke Meghalaya State Skill Development Society Shillong uba VW Nong State Managing Director but Nong Seng Jong ka Gracie and Co Institute of Information Technology Society Maukarwan kakong U Khalingdo Skill Development Officer Southwest Khasihas District kong Pensuklang Mrthong Career Advisor but kiwe Bopli ki khna samla menta ki kam ki jam ki bon hagi por gine khna mangi por gine puli mangi por gine wat kam ngam yu i bendan ki opportunity haduk kan ini ki kabu share haduk kan ini kumu phi yo menta masih pikai dan ki jat kam ba la ben yo menta hotel management gedan nursing electrician mechanic nang ta ki ban penyak ki commercial vehicles dan hangni kita ke mechatronics ngam letak hangni di ke tambah sutu ke kam kijam bedi kam kali dan nata ki bedi ki heavy vehicle driver nata ki kam bedi baki IT kam computer network IT service timni tan kijat kam kijaka pila penyo kam ru si kijaka per kumbila kan lamprang mentan i kong masasuk yang ba pila pentre hapo ke state na jom ngani pila pentre sabar ke state ba pila pentre sabar juga riu ngapai ka tinggi list jo kiri ba dan hangne New Zealand Qatar Germany Austria Singapore Japan kumela ai nuksai kong masasuk se UAE kini ki lat ba ngathrai menswa ki khna samla ki mio ngakra pi ben sim kini ka bukse ba pin penunkam kini ka kabu ba pin la ben yo kam bamdi pin sakut tang halahi ngalasam la jong tang ha ki tenia kimi jong pi dan tang hapo ka sinong ka thau la jong hiapan ka jimu jupur kha jong pi hiapan long yar na ile ban tre sabar tre ki jet kam ba pim yu i ki ba ki tre ru teng ba teng ka julong na du ben swa ba dan hang de service pengadang video pengadang PD di RDA ngasih lap ba teng ilong kilang berat ni ba we tre ka tu bro khai pa tre du ka tu i ris nyang we ya ba tu jing ris nyang bro si snong ka ris nyang lut i bedan banyak taksi ngapi ka masar shalong bedi ka sor i bedan banyak taksi nya auto ya bot lang itu nya taksi lang nya auto lang teng la sudap surok di taksi sudah ngapi ka ting banyak baik rapido pok polis besar dap ang tu ti ndri nyaban perkat palat bani kata berkawi bang senat kedik MSGS kadang sumi sian bat ngaso kadang mi nengkong dang long kumkilang tare ba badum mo namar ba ki pa sutut kanu galanti bikinnya bakin tip rugai ke respon jogi kena aku tu por kadang sumi MSGS ngar ko labor department ngadan bat kum labor commissioner aku tu por ngasi i kawai ke basit ja ngasi i society met ba ki bon ban ki kena samla jungi ki wat kam kluma sini satai bateng teng kisah asyat kisah i por railway station dan kisah i kesnong bagi baju poi menumno satu kepisah satu ki kot kisla joki hadu dan balap pasem iki sepen phone sini satai haru pora nang tre por labor ngak kemang la je kren di commission secretary labor hatu ko por mantai la song thai ong ba ni haban le e ki kena le si shop kin le tre sabar ki di kenjok tin choy ka state jungi drikin le chano kin kenjok yano ti sipor ngala su ai ta jing mong le si di ki poi kenung kesnong kin le chiki megalai house kin report ang tu kin ong bangin apoy kan kesnong
ngin chano ngin sa ban no kin ai ka phone number chu ki ban ja iru na po Meghalaya House ki la ban track iki ko ki jing e kata bra ngimdan Meghalaya House baro we ka ri India ngin Meghalaya House ko ma Delhi Calcutta Mumbai rang shumi samai hang tur kidang ki pat itrikam bha Bangalore ko shumi kum kunja guest house ki pat biang bha baham tikna di tangha Calcutta ba Delhi te ngatra bande kata ro ka e ndrimanta da ko mi kene ka MSSDS dak ya dan lupa kini gi la kilenti shanob kin pha ki khna komot ka channel kalenti jo pi pinya kamlong rumah su kamya rumah su la ya lem Try hangani hak mau kerwat kumbolong kiwe ki jaka buani ki kena samla ki sngo ba om dan kam dan jam pinget bom dan kam dan jam apa mau kerwat rakati ki ba ong bom dan kam dan jam mau kerwat kadai ki jing bom dan kam dan jam ni kadai bangim dan kamuan bantre ta kadai jing ya phe teng ka kam ka dan ta mangim man bantre na do bangimi na shulong adang ong gini ki baya tre lang wang ngim yo I we ru kasi batri hasuro ba ro ko jinong tre nang hantu kide ki bawan ra na ba namar bele yu ki bril jungi ki mna bantre panyasya bantre shitom ni ha ban pen kala bat pen saindur na da kumwe ya jin perkhat perdan jungi dadangi kwa ba ya kakam ni ha ban let ni ha ban minat ni ha ban ka skill ru namar lada pi pas kanu kanuru lada pim dan ya ka skill kimla ban je pi hatakam nanta kajing rai kut ki ong kamuan ka bajwat ba pin pendap ya ka training kamuan ka bajwat ka ba ki bun na pedangi la bun ma ki kena samla ki bam kwa ban le tre nama bele yu bun kenta palat u bam tifin ru bam jar u yo tang ka jar ba udai nanta pada ki bun ha ki experience ki bang yo I ba ki kena jungi ba im tre ban tre sitam nama bele mi la suk ka jing im jungi I perkhat ba kani kan suk sirta ndengi hab an perkhat da kumai menta dadangi kmi lenti bangin hab ban yo ya ka pisa ka babiang ban yo ya ka kam ka babiang ni haban tresitom par ban tresitom ni dan tampun ki ki bangin hab le kani ka recruitment drive menta ka sniru kadai ka tahi bangin pensung thu ya pi ki jat kam ayu ki dan ha ka yo ka hat belengi dan kam ya ki kumno pinyat ka training ayu pi dan kam ki exposure ayu pi dan kam par kumta ter nang ta pada kindan ki career advisors ki ban pen issue ya pi kalenti ya kini ki jat kam ki badan hapo kayo kahan na pedeng jong pi ngatai barok khai pila de register kidan ki bakwa ban tre hasnong la jong kidan ki bakwa ban tre shabar jong ka Meghalaya ba kidan ki bala de rairu ba ki kwa ban tre shabar jong ka ri India tikane ka khamso ya phila da pila da don pa kum ta jing mun na ka benta ki tu ki badang don ka jing so tamang ka jing bom sung thu ka jing bom shai tani ka jing song kun ram ban plumar bala bon e gijat kam tip kan no ka kam ngan jit ka ban ya ha bat ka jing ka ban ya ha ka jing puli ni ka jing so junga ka jing rai junga na tharai kata ki counselors bat ki bayadon lang hani ki la ban ya rap ya phi ni don ki kamera sini ki ba pin haban ya kendo ki shwa bangin le ya ka interview ka ba phi long fit ne em ban le ya ka ne ga jai kam